Sngi saitjaiñ nyngkong jong bnai, jingleh burom ya Dohnud Bathlem jong Maria. Naka bynta jingpynbiang ya Dohnud Bathlem jong Maria, jinglaitim mynsiem Naka bynta jingsuk pyrthei. Ban pyndep bat pynbiang ya kane Maria kala bthah banle burom san bnai ne palat sngi saitjaiñ nyngkong jong bnai. Kita jingbthah bala ban pyndep sngi saitjaiñ kilong kaba nyngkong ban leit Sakramen jingpynasuk kaba ban pdiang ya Sakramen Bakhuid kaba lai Duwai ya Rosari Bakhuid santali jingmaya kaba saw ben shnganya Maria khatsan minute da kaba pusan ya jingmaya jong Rosari Bakhuid balai don santali kita si saitjaiñ nyngkong bnai bahab ban pyndep dan santali namar ujisu laong sister Lucia badan santali jingleh that burom bale benya Dohnud Bathlem jong Maria kiba pirsha ya Dohnud Bathlem jong Maria kiba pirsha ya jinglong soti jong Maria kiba pirsha ya jinglong khuid kabawan jinglong belay jinglong kame jong Maria ya ujisu bad ba kalong kame jong kachat bin real baro kiba pinjanga ya khulung khna Naka Maria kumka kame beneng jongki bad kiba pirsha ya dur Bakhuid jong Maria.